The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mauyongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, bakiway. Take kumki kaliram, hagador kubajam, taksao point riulak. Just wow. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ki reurang ba jong kahima langren sa shisin kilarai ban letiet ya ka jingkhang jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ha ka khat khandai trek unailar ar jara pun riu ban dawa penhiar khat yo upa im nong tais im yong kini ki reurang ba bakanthop yo uba finance im yong uba adira lingdo uba dis im yong bat uba before lan nong lang kila penpau ya ka jingbam suhun ya ka jingsen shar upa im nong tei sim yong da ka bakno bo deus im uba le donbor bat uba kam rikenti ya ka khandau jong ka hima kila kenoru baka jingmi ka huri-hura ha ka nyau tarik unailar arajar apun rio ha ka sinong plang dilon kabala lam sya ka jingmen saw ki pajba bat ki pulit kadai namar ka jingle donbor jong usim ha ka ba om syam la aila dia ki pajba bakin keren ha ba ki persyang ban pan jing pensyai ha ka baidai bat ki kam jong ka hima kila ongru baki khon ki hajar ki dakwa e banyo ka jingpen shai na usim ha ka baidai bat ka jingpen trikam ya ka management board bat kenoru baka jingle jong usim kadai ka bamju pat jakot ha ka history jong ka hima langrin kat hadu ba on wanra da ki longkame ki pulet bat ki security guard ban khangla dia ki pat ba ki bakwa ban lej syaka dorbar resmi bagi lej ke dorbar nama poisa kejaka bagi lej ladon ki kentai kibat om jadi volunteer pelakang ti ini bat nang tai ne yo mandrung kentai ndala poi sipo nimpal nimla ban urung apo ka dara ban wandorba ne siyang apa nomor lakang ti ini te kulit tegi naskap ne lingkren jong sim te ne siyang baru di pagbat ne siyang sebar oleh susnap din nga tao nagaliang muslim sa island yang pagbaban keren na ban kali nre hose simla island datang sila dekren les penwai pensan no ya ka meeting ini pagba din le issue ni ong bakum kanika dorbar kapanyimpat sistem meno baka dorbar kapakam island ya ka jingkali dan ya jingkren jong di pagba nre les penwai lemda don kanu jing tha le ne ke jing kren kublai yang abang ong yang di pagba les penwai sang yang jongi di kun kerja ni ai ke jing tho sim ha ko dei bat ke jing pam jing pensai jongi ha bai dei bat kaneka management board mereka kalian jong sim sim biang ya kata jing tho ke jongi di kun kerja nanta susu ha bai dei bat kajing IFIR jong yang ni kun kerja kanile na padam sibon usim boleh kat usim ya kene kakabu na kamta ban IFIR persya yang ni kun kerja ha kajing sisa mau ude usim kumi ulade masatu de masatu ya lade da kene kelti kabumur unang ajing susu na kamta kapatan kebansawan kumta na kalian jonga na penram ya kum kine kijingle ya kum kine kijing sim kabu jongu na kamta ban yalam bakla ya ki kun ki hajar jong ka timalang rin di nagaliang jongi ki pagba nong song snong bolong ki kun ki hajar jong ka himalang rin ni layalek hagatu ka tarik ka ba pa imang tay lakot ni da kaming sim kabasidur ban cak skor ya ka jing pensai jong ipa imang tay ha beden kat bat kata ka jing pentrikam jong ya ka management board
tin rei endala poi ha tu jaka thause nagaliang jongi kum ki khun khajar nimla ban wat ban rung hapo ka dorbar ka jong u hakaba la kerkut setap yangi tang daki pulit ha tu por hakaba ngim yolat kum ki khun khajar ban bu jingkali halor ka jing pentrikam jong u ya kani ka menis mebut ka bana kaliang jong i kum ki khon ki hajar ni da persa hadu kata tin re phose ka jingle ka jong u kalong ba ulale donbor bathambor ini kum ki khon ki hajar hakaba ula supen kut jubor ya kata ka dorbar badai halor jong kata ka jingle ka jong u kalami ka jing kulumar kaba ngidas ngau si hadu kata ban perkhat ji kata ka jingjia ka blajia hagate ki nyo tarik kaba ula khot yang kata ka dorbar bat kaba kum ki khun ki hajar ngida trang hadu kata ban yo ban pensyai lani ban sak skor ya kata ka jing pensyai ka jong u ya kata ka jing pentrekam ya kata ka management board tin rei hakatu kasni siam la pensyai ha ka bilen kat bat kani ka jing pentrekam ya kani ka management board tidai halor jong kata ka nong rim ngida snosi hadu kata bat namar bangim yo jisai ruem ha ka bederin kat bat kani ka jing petrekam ya kani management board haduk menta ni yai persak jur ya kani ka jingkam jong u ya kani ka khendau jong ka hima bagadei ka nong kenti jong ka ying ka jong u kumba u la pensai haki media hadin jong ka tu ka dorbar ti nakaliang jongi kum ki paipa ki bolong ki khon ki hajar jong ka hima ngim hun wat hadu kani kapor ka pemerintah kabangan asnukhia hadu kata hagap derin kat pat ka jingkren jong i pain nang tai haki press ki media hagaba ila keno yangi ba kani ka jingle jongi kum ki khon ki hajar agak mengamut ban ong baga jing persa jongi ya kani ka khendau jong ka hima kadai ka buj jong ki businessman haga jing sha ni dai ki khun khajar bat omdon manuru uba pensioy uba yalam baklaya ni namar bangi snuthu bagani ka khendau nadu kulong kuma bagani ka khendau kadai jong ka hima bat uang ru haga tu ka por ba ya kani ka kam layalam daki politician haga jingsya ni imdon politician ha beden kan pakai kam bat haduk menta umdon ru manu lani kinu ki politician kiba kensyot lani kiba yalam bakla yani kum ki khun gajar namar bangi snau thu biang ba kani khendau kadi ka khendau jong ka hima hoi hati tu haga tu ka social media ka bai la pensyai ka long ba ya ka ne ka laus im la ong ba ka de ka klau jong ka kurs im andre haga jing sya katkum ka report jong di harbat haga ka por ni phareng kolong ba kata ka laus im la batai sai ba ka de ka rai ka hima andre ma upat uang ba ka de ka tang ka jaj im yong ka badai ka po jong imei lani ka de ka po jong u bat la ya thu ru yangi ba ong ba ya kani la ai namar ba kata ka jaj imli kala du no la ai pati la ai ti pateng haka mei ke jong u ti namar kata tang na ita i bentaru kum ki pai ba mi sing thuk shai menta ba kala kamri kenti ya kani ka khendau jong ka hima ti ngam don sibun ban ong hak beli kat bakani tinga kentu ngayower naga benta jong ki khon ki hajar ki bolong ki nong song sinong jong ka himalang rin bangin nem manthat ban yale
ia kini kam bangin yo ia laga jong hok Tumba si pun kenal hang ne haka arko artari jong benai Julai milalek yaki hang teh des konsil ina kaliam jong si yang batka isi ila tha yang ni bangin lek sakador bar haka nyotri e posi anda milalek sakate kador bar haka nyotri milapan ban baka jingle jong si yang kalong ke jing yurat ya ka hok jing kum ki kun ki hajar jong ka himalare kata kalong ya ka wan ra ya kita ki senlong kami lani kita ki volunteer wan ra ya kita ki kulit ki kaban khang lenti yang ni bagi ye ka ban rum sya ka dorba wan ra penban ya kita ki security private jong u lani ki nyemlak bantip ya ka ban khang lenti yang ni wat ya ka ban ni pan jingsai ni kli musim dei halor kan urim ngapen pau ya kecing pedram ya kecing donbor lani ya kecing yuro aja kahok jong kun hajar ubaron kahok pan ya kecing pensai ya ke ka usim pula ai ya kecing pensai satu ru ngapen pau ya kecing pedram halor kecing keren laplak jong uwei longdo w sangrian ubakam ba ki paibat ki wan sa kate kadorba ki dei ki banabat hang ne ngagu ya kecing kili ya ulondo satu udon ni yang kata kecing pensisam ba kita ki bawan norban kata singki de ki panaban lani ki bala ainom danore danor halor kan ikon rim pan ya kecing pensai ulondo ba unsau phaya ban ai kecing pensai khnang bani ki kun ki hajar ki ma nyiru ngin syai lada udon kata ka prof ka babian pan pensisa bagi de ki banapa halor kan ikan urim nyimpun bak nyimsehun daleleru bangin umpiang yakum kate ke punya terbang ya kador baru no punya de urisimet ya kador baru no sepawai kensan ya halor katakan urim nah penpau yang hang ni sajin kan penbena sepi kikun ki hajar jong ka himalarin bangin yami renti biang hakakat kendai terik jong upna agos al hajar al penriu bangin itu biang syaka office jong ka KSDC bandawa na usiam baka isi hibro kawai padai banwan no mardor yu usiam ubayu ruat berbalik donpor ya ka hima ka jongi de na kata kadau na khot na wiya ye piki kun ke hajar ka hima kan thai simrang long mi long pa ki kun somla ini mi renti penina pai hakapor khatwai beje antai hedes konsil pangini ap hajikin syupi pangini ya darali biang mangto Southeast jong ka KSDC tak hadu usiam baka isi kin khot yang ni empanya kenduk badai hanta ngin saai ya kanong karai ya nama kata ngkhot banga berpahang ni ya usiam katiam baka isi berapa we bakin sahaban up yang ni kata kasni bangin yo pan penpau dawa ya ka jong ka ho long trai jingi kempikun ki hajar jong ka himalarin nomor ngitip sa bani usiam udah usiam bakam retenti ya ka kendau jong ka hima ede kalau katakan urim kembali layan nado usiam arajar pelai hadu mentaru ya yang sekian ya ka jong ka urim bani ya dawa ya ka jong ka ho wat ya ka bangi hat ban yapru ngin ya wat ya ka bangi lek ban song bendiru ngin song bendi nomor bersengan kapatan berkalui jadi kun di jeni ede na kata kadau na kerpat berkat khot ngawer ya ki kun ki hajar ka hima to ya sha shito ya kan ke jinya kun jongi ta kan bangin yo iuso jangka jinjep Pidan dukan marbam ndai compare la ka bered ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jongi pat ba nong bam nong di pat ba pinyo ka jingshania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ke Food Safety and Standards Act Arajar Henry link back section lai poi iwe kam de ke be bapinyo ek license pila ban apply ko online link back website foscas.fssai.gov.in da ka pihak pan upload ru ikot kisla badan kam kat kum ke jajing kam jong pi
Pilaru banyak kendo, yaitu designated officers lani food safety officers, kebadan hak office terekam Jong-u lani ke district medical and health officer habarok ke district kebadan ha Meghalaya, latno tang ha East Khasi Hills, pilak banlet bed cek office terekam Jongki ke Commissionerate of Food Safety kebadan Halowa Lachumya. Nakabenta ke kot kakya kinong bam nong di. Lawan Rashapi dekat Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, Bat Balakershan dekat Food Safety and Standards Authority of India. Oh, hal Fitri sabar. Nadun khai thích con. Baiklah, kau try ngah dia pakai smil dicit kau. Ili mem yor ain gini con me. Pai upon kelas tenu chong. Tangga college stage nem yo. Lemme det stage nem le tanga we kon buat. Tito. Ini kasi yang kayak sarang aing modal. Oh, this lah. Pinai wan ai bam sien ai ta papacho. Families to that means. Fine. For the Kau use nem, buku yang kemat do, udah tau chan boran klep. Baik, pass your first division ah. Kan, pasal kan. Oh, baik. Congratulations kan. Thank you, baik.